Kani gade ka Pati CCTV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni. Namar kejeng bampat trekam pura jong ka office trekam jong ka civil subdivision Hapun Ursla. Wat hadin bela plepat ba yaka nadu snam arjar khanyo balala. Nakaliang kasang New Trap Youth Council Riwar Mingi Circle. Kala leje kendo yu sembut menteri rangba kejela. Uba plestun tensong ban panjing pencai na u halor kene. U presiden ke HYC Riwar Mingi Circle usamla Edmund Kongai. Hakaji kendo baru ba plestun tensong u balong ru MLA napo Penursla constituency. Ula ada kejing tho bandawa na sarkar. Bakadai ban snano mardo ya ka office jong ka civil subdivision Penursla khnang ban pensok ya kejing sakri ya ki pai ba jong ka ne ka than. Nakaliang MLA jungi ula simkhia bangila ban penurlong lo khamkloi ya ka bai ba ngi ka sang ngila dawa na ka por sakapor habidai bat kene ka civil subdivision te ngimdon ai hero ban ya kran khambon habidai bat kene rengila ai jingmut ro ba udi ban le mardon no ya ki ba nakaliang ka sang ngila yabu ki mamrndom ki jingdawa na ka por sakapor habidai bat kene ka benta te ngila yo ro ban ya pliu jingmut habidai bat ka agreement na ka benta kene ka civil subdivision bar karat cebong namar halor kani ke bentaro kadon ke jingwit jingwa nakaliang jungi ki nong riwar mingi sathe ki ba yatingku bat karat bat ki bomdei bat karat cebong te habidi bat ke jinga kani ru ngila yakandu ya MLA jungi ula batai ula pensyai halor kani ba kemdan ye ke benta ka ba ta ya ki weipat ki raj ka ba yokam yo jam ha ki weipat ki diplomat kalong bai tang banshu pani ha ko por ba sanya kani ka bil rekam tan ye kan ya bai kumba juya hakapor na kapor ka ba ju apply yaki kam te ngila yakran ru habidei bat ka southeast district ka ba na dan ki ba dawa na kamta kani ka southeast district te nakaliang jongiru kariwar mingi ngim persha yaki ba dawa yakani ka southeast district ka ba ngitip na city chathan riwar bro gawai ngim persha ndrei ka long ba nakaliang jongi kariwar mingi ngim shimla padiang ban lej chasora lada kawan kata ka southeast district namar kombolong menta ngimso ya hab lenti ban lej chasora ban kiu na Penursla ban lej biang chasora kamso ya hab ngi ndrei ngi shimbai ba ngin yeng bai akastan hakanongrim ba nginom lej chasora lada ka sora ka yo ya kata ka district bat ngikenturu ya kibadau wa ya kani ka district bagi dai ban weng no ya kani ka kenten ban ai southeast district maladagi ai southeast district ka bamut ba kariwar mingi jongi ro kan kenthop lang hagani ka benta te nakaliang jongi nimshem ngila yakran ba MLA jongi wang nakaliang jongur ustana kani kan rim ba senga ka ai gini ki mamrdam ki jingtho alor jongu ban penshai lane ban shimlang ini ka issue ba nakaliang kariwar mingi nginomla ban lech sora ban ai ba ki sora kin dawai la ka jong ka district ndrei ki do ai ba makiru kimla ban ai pat ya ka southeast district na marba kariwar mingi ka haplang hapo kataka is ka sihil district rei ladalong kata kadur kin ya na kawai gelenti da kawai ke kenteng bat ngi kin lasai hadin bangila ban upgrade hadin baka civil subdivision jungi kala ya bet ngila ru ban upgrade da kawai pat ke district naga benta jungi ki diwar mingi